Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement, KHNAM Youth Wing, hapoh ka jingïalam jong u President u Thomas Passah, hynne ka sngi ka 5 tarik u Nohprah, ki la leit ban ïakynduh ïa u Chief Engineer jong ka tnat PWD Roads, u Bah L D Suchiang, ban ïakren halor ka jingkhot tender jong kane ka tnat na ka bynta ban maramot ïa ki surok kiba ha Ri Lum Garo, kiba la kot da ki klur tyngka ka jinglut. Haba kren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Chief Engineer, na ka liang u Bah Thomas Passah, u la ong ba ka seng ka dap da ka jinglyngngoh ïa ka jingleh jong ka tnat PWD Roads, ba ka la khot tender ban maramot tang ïa ki surok kiba ha Ri Lum Garo, katba ha Ri Lum Khasi pat kiba bun na ki surok ki la sniew, kane ka tnat kam shym la shim khia. Ha kane ka jingïakynduh hapdeng kine ki arliang mamla, na ka liang u Bah Thomas Passah u la ïathuh ba na ka liang u Chief Engineer ka PWD Roads u la kular ba un sa shim khia halor kane ka phang bad un sa phah ruh da ka jingthoh sha ka sorkar jylla ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Na ka liang jong ngi ngi la ai da ka jingthoh sha i Chief Engineer ba ngi la pynpaw ruh ka jingsniew jong ngi ba ngim, ngi pynpaw ka ba ngim sngewkmen re ban ïohi kum kine ki jait ba ka jingleh shiliang na ka liang ka sorkar ne na ka liang ka PWD. Namar ba bun ba ki surok sha nongkyndong shatei ki dang don, ki dang dei kiba duna bha. Don kiba kim pat don ïa ka surok ruh. Hynrei nga i ba ka sorkar ka leh kyllut, ka leh matlah ïa ki surok shatei. Ngi la mention ruh ha ka shithi ka jong ngi ba kane ka surok hangtei hapoh wah Kajing Mawthabah, kane ka surok kaba la khluit bha kine ki shisnem ar snem kiba la leit. Hynrei ngin peit kam mih kano kano ka tender lane kam don kano kano ka notification napoh ka PWD nong wan pynbha ïa ki surok shatei thaiñ. Khnang ba kan long kaba kan wanrah jingsuk ïa ki paidbah kiba pyndonkam ïa ka surok. Te na ka liang jong i Chief Engineer i la ong ba in sa phah ïa kane ka shithi sha ka sorkar ruh bad in sa pyrshang ban shim khia. Bad ha kajuh ka por la ïakynduh ïa i secretary. Bad na ka liang jong i secretary ruh i la ong ba in sa peit ïa ki surok kiba dei shane ruh. Te ngi ap khmih lynti ba na ka liang jong ka PWD hi kan bad ka sorkar kumjuh kan shim khia ruh ïa kine ki surok ba dei shane ki thaiñ, ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Khlem da leh shiliang khmat eh da kaba peit tang shatei shapoh kine ki thaiñ Garo Hills. Te ngi kyrmen ba kan don ka jingseisoh ka jingwan kynduh jong ngi mynta ka sngi.